Hi everyone, ka kyrteng jong nga ka dei Christian Bro Khardewsaw. Nga shong class 5 ha Seiñiang Secondary School. Nga dang shu dep dap 11 snem. Kane ka khana kaba ngan ïathuh ïa phi ka long shaphang u dohkha uba heh bha. Ha kawei ka por la don uwei u dohkha uba heh bha ha duriaw. Ha ryngkaw pat la don uwei u briew ba kyrteng u Jonah. U long u prophet u la phah da U Blei ban leit sha Nineveh ban leit ong ïa ki briew namar ba ki briew sha Nineveh ki long kiba sniew shaba palat. Jonah pat u tip ba ki briew sha Nineveh ki long kiba sniew shaba palat. Kumta u phet noh u leit sha kawei pat ka ri kaba kyrteng ka Tarshish. Katba u dang shong ha ka lieng, U Blei u la phah da ka lyer. Kumta ki jingat phyllung ruh ki la long kiba jur bha kat ban pynpait ïa kata ka lieng. Kita ki nongñiah ki la leh wah bun ki lad, hynrei long lehnohei. Ki leit shapoh ki ïohi ïa u Jonah u dang thiah. Hynrei ki kyrsiew ïa u, kumno me nang ïohthiah kat ha kane ka por? Ki la wad ïa ka daw, ki la wad ïa ka daw, hynrei ki lap ba u dei u Jonah, bad ki la ong, me dei uei, ong kaei ba me la wan pynjia ïa ngi kumne? U Jonah pat u ong, bret ïa nga sha duriaw, ka lyer kan sa jah noh. Kita pat ki la leh katba lah tang ban pynlait im ïa ki, hynrei kim lah shuh. Ki la pan map ïa U Blei, bad ki la bret ïa u sha ka duriaw. U Blei pat u la phah da ïa u dohkha uba heh bha ban nguid noh ïa u Jonah. Lai sngi u sah ha kpoh jong u bad u la pan map ïa U Blei. U Blei u la kren ïa u dohkha ban prie noh ha ryngkaw. Lada ka kti ka Baibl ka ong, lada phin kylla ba mut, U Blei un ai ïa ki lad ki lynti ban pyllait ïa phi. Ban peit biang, ban pai biang sha U Blei. Thank you. Thank you.